Hakam nang kong ngamla kren pempau bagi sungguh yublei bau la pli biang yang ngab ipi ngestab banyala banya sim talang nagam ta banya pet banya ngap ya gaji selok ke lengkot nak tien ke yublei hakan ngestab pementa basa simpat ngam pau bagi sungguh yublei ban ai hublei pi baro se simpat haga kerteng ke jong trai bau nong pen imu jong ngap ujong pi uji Yesus Kristus bagi duai bau belen rengkat ni sesin pat nastap bagi baru ni sependap hakan ngi baru sngi kan long lembaga jalam ke jauh belai kabenta baga pang kamarabu banyak slok sesin pat nastap kelong siap hang kamon utrai ya kalau seng nong rim ya kaban puson ni kada benta kelong naga siti ke jauh pol siki nong Efesus kelong ke pesan kadkhat ke bakatnya kasiti ke jauh pol siki nong Efesus kelenong kebasan kadkhat kebakhatnya kiktin ki ba ongkum ni naba kumta tawat long pi ke bebiet hanrei ki ba shempang ke kamon utrai hanrei ki ba shempang ke kamon utrai kani kalong ka wein di benta barkapang naktin ga jawblei kabakren ba thu yangi syapang ka jingkan thu kan pam ka jawpol ya ki kristan ha Efesus lengba kadega siti jong u bakata kulong bakade ka jing snang ka jing krau ka jong u ya ki breu hangto bagi de ban long ki breu ba sempang ka ka mon utrai bakim de ban long ki breu ki babi ka siti ka jong pol ski nong Efesus kade ka siti ka ba pol ultho ban kentu ya ki bagi de ban long ki breu ba shitli bagi de ban don ni ka mensim jong ka jiama prolog badde nam tera daw la din pule nagalanong kabasaw kat khot kabalai ku ar ko ong kumni bakto philong ru ki bale sbun paralok ki ba jemnut ki ba yama paralok kumba ublei ru hau kris ulama yapi nang ta shu ka ek ba pelong yu po ban tho ya kan siti kalong nama boye i ga jingduna haga kor buram kum kristan bat kadon kami u ban kentu kan pham nagam taban seneng ban kraw ki ya kena balang Efesus kani kawan ra ka jingma ka bakraw ka balang Efesus namar ki kring sya ka balang ki kring ya ki ki ba kani ka balang ka don hapteng juga jingma ha ka balang prisya ya ka mon ka joblei badde tra daw umni syakri joblei utho ban perken mau ki syapang kani ka baro bakawe le ka bakham surkhai hangni kolong namar ka jingdon juga we ka blei thau diana ka bagani ka blei thau kala khring yaki lese ya ban mane penban yaki badai nan tra daw larin phai biang syakri benta une syakri jong blei ong to tip ya ka mon ka jong trai wat long pi ki bri ki babit namar pi im hakum ka trasnong ha ka bale se kan pen phai ka jingmut ci berkhat jong ki ban it bagan le ka mon ka jong blei kumta hari ka por ki lok bagi parangai kan ka step ka bo por usneng kuntu ka balang ha Efesus kalong ru ka ju yang abe pi ha na step bakadang yai kren bri hadu menta mane bangi ru idon ha ka tu ka kum ka terpor bagi ni ji sneu bagi jing subha ju perthai ki wan ban pen phai ka jing mut ji perkhat jangi siki ki jong ka perthai baka jingkili ka mi ha ka ni ka por tolong ka ka takamon ka jong trai lani ka bakumno ka takamon ka jong trai ka bale se ka bonu syakri jong blei kwa ban ka ben mau iki kilok bagi parangai hana step ngakwa ban kedau tang artli ki ba syapang ka mon utrai lensel ngila ban ong bagi di break batip iramon ka jong trai kamneng kong kelong kadai bangi di bentip iraktin ka jong blei ngin omla bentip syapang ka mon ka jong trai lem dangi tip 40 tista ya kena Bible ka belong ka ketien ka jong play nginumla bantip ka ka mon ka jong trai lemda ngitip pat sempang ya ka bo play la kren lem ka ketien ka jong namar dei ha ka ni ka ketien ka jong play ka bo play la pen paulut ya ka mon ka jong ka bangi kum ki breu ni dei ban le bad dei nem ta daw len pule nagasam ka nambar ka basau pho ka khot ka pra ka ong kum ne ngasno bha balle igamon jome ablei jonga bat ya ka hukum ka bolong ka tin jome ka don hakado nur ke jonga
bat lari pule le na kitab ki kam ki apostol klanong kap khandai kat khat ko nang kong ter ka kren bria thu yangi shaphang ka jing ya benti ka jong so kat shat Damascus kha ka ba ong kumne te ula klon kram hakhando bat ula snel ka tin ka ba ong aso so balai ne pensitom ben yanga nang ta susu kat khat ka basan ka ong u te lo ong melong u e atrai te lo ong along u jisu ya ba men pensitom ben yanga kalong ka ba e ban kanjat persya yakiding tendong kami kabenta ka penlong yu po ban snuthu bat ban ong hakata por atrai ayu memon yanga ban le pleng trai ka berhenti ke banga em ka banga pensitom ben Kristan ka de persya ikamon ke jongme kumta han step ki pralog bagi parangai usyakri jong play upo habang penmau seki Kristan seki nong Efesus ukan tu iki bagi di bersuthu ikamon ka jong play bas ka wede ka bingla ban im lele ban long kat kung kamon ka jong play kalong bagi de ban sya hapo ka jalam ka jong munsim ublay den mata daw ladin pule na gospel ka jong Yohanes kalong ka bakhat riu kat khat ka bakhat lai ka ong kumne hanrei on dalawan mau umunsim ka jing sisyaken unyalam ya pi sika jing sisya baro umunsim bakhu jong play ubalong basisya unyalam yanga bayapi bantip ka e kamon ka jong trai unyalam yanga bayapi sika jing bha ka ban long kat kum kamon ka jong play badde namar kata kata labi kule syu syu na city ka jong pol ski nong rom ka nong ka bapra kat khat ka bakhat lai bakhat san ka ong kumne namal lada pi em kat bakum ka do phin yap no ken hanre lada pi pin yap troin do mun sim ya ka jing le jong ka tramet phin em ken namal kat ki balalam do mun sim uplay kita ken kilong ki khon jong play namar kata ki pralog baki parangai na step kanika khubor ka khot yang ab yapi kapan kan mau yangi bagi de ban long ki breu ki pasyam phang ka e kamon ka jong trai kanika khubor kam kren tai ka balang Efesus kadang yai kren ru yang ab yapi haddu mun tamane namar bagi im han hisni ki badap daga jing e ka jing kuslai kisni ha ka jing persyoy jong syaitan ka pop ki persyang bantan no yangi bangin omle ia kamon ka jong to blen kur khunya rap yangi restat balang baga jipusol kot naktin ka jong play kan ai bor yangi harga sni baro sni nadu mentam step bangin suthu ia kamon ka jong play ublen kur khu nagam ta burom ju amen tong itu bai ablai dokpa jungi bahabnang ni ai ngo im kan ra ba se sin pat na step banyala penyadon hajan jome bakumru kumjuru nagam ta penyepuson lengkot enaktin ka jome bariai ngu imakan rapa bahaba melakran halor jongi lembraktin ke jongme kaban kan mau ingi bagi deban le kamon ke jongme haga jing im jongi traga bahaya rap ingi nadu entam step bat han kasngi hi bar usngi bagi eke baro ispendak kotrai kanam long kamon jongi kumki breu harega long kan long kamon ke jongme ublai ba im barisha sngau kotrai jinduai jongi hagar tenjong trai jongi uji so kresni pan amen.